hak jingya linti shaka election MP Lok Sabha arja arhusaw na Shillong seat ke Regional Democratic Alliance RDA kabadai ke Kynnoh ni trailang hapdeng ke United Democratic Party UDP but Hill State People's Democratic Party HSPDP hak khasan terek uleber arja arhusaw kala penlong ke jingalang pat ba hamairang ban pan Jingpynpait-Pynpra na kabenta ukertong jongka uba Robert June Kharjaran na pedeng ba Jingkren u MDC ke UDP na Mawthadraishan ba jambor war ula Kynnoh ba ke jingmi ke Voice of the People's Party VPP kadai ke Jingpynpait-Pynpra ya ke jinglong tilli ke Jaidbynriew ulaong bakum ke Jaidbynriew ke Jumat ke jingya tunjuk halor kamat jingya tilli bagi jumi ru kinong Jingpynpait-Pynpra hagaba ulapin kan mau baya ka RDA la Sander House nam arjar khatnyo diki arngut kinong elam ulet Dr. Don Kupar Roy bar uba Arden Miller besayomoy ubalong hakade kapor u President ke HSPDP ulapin kan mau ru bah ka jingmi ke People's Democratic Front PDF kalongkum ke jingtunjo ya ka RDA hak tu kapor ba mentaru habawan ka RDA ban pinyatli ke Jaidbynriew mi sa ka VPP ban Jingpynpait-Pynpra kita Kynnoh yang lang kita cek bakin lek ya kaman perta hapsurok ban prisyet di paiba ban perta slogan banra lamayong bak banyalang di paiba ban prisyet ya kata kalinti kabum yaha Henry kom Kynnoh mikmat laredai MDC UMLA UNP ka protokol ke jungi kalong bangin rung ka ying dorba bangin isai bat bangin thau yaki an na ka benta ka jak uno uma sajit komu unong mikmat jong di paiba kaan kasha ba unthau yaki an lagalong hajing dorbar jong ka council lagalong hajing dorbar jong ka assembly lagalong hajing dorbar jong ka parliament kidan ki private bill ki private motion ki private resolution ki ba ka protocol ka hok jong unong hikmat baun lek sakajeng dorbar lada unong mikmat ubala jiat do paiba uthia surok upriset yo paiba kata kadai kecing bakla ya kata kelinti ke bola tengkuk bor ki paiba ki nontre jok ka parti jong ki artli ki parti nangne eastern west khasihel jogi yang yami nangne Syaki Shillong ki thau ki jungi bangin slot ya ki paiba ki jungi bangin kam ya ki tli ki paiba ki pranong tre jok ka parti masupun ke mau yuti maka Jaidbynriew ke jungi ke juma prabor ya kani ke jing tenju ha ke jing tli bakimi pat kinong Jingpynpait-Pynpra nreng shit ho yuti ngapen ke mau baka adi kadai ka wala saindur hausnan arhajar khatnyo apna Oktober dagi arngut Kynnoh yalam jong kane ke Jaidbynriew ke jungi ulet Dr. Don Kupar Roy bamkuai tuar ublai bat uba Arden Miller besaymot Presiden jong HSPDP hak tu kapor kani garti kasdam do Oktober ke arhajar khatnyo bat kadang ne edu mata Henry hapdeng jong ke jing persang ban penyetli ban ye trailang kum ke parti rulum naga banta bangin yo ban bat ke kabor sensar don bait Kynnoh Jingpynpait-Pynpra arhajar khatnyo fikir mau kami ke PDF hagabo paiba usong set namar ba uba pensingan NCM kumunong yalam juga PDF ula job ya ketukwe ke kes kabidai bat ka Shillong Mail MDC hakapor doktor mungkul ni ka PDF namar kata kalong gejing tenju ya ka RDA hakapor bag mentaru haba ka RDA kawan na gejing teli na ka benta ben penteli yu kun jong ka Jaidbynriew kali gejungi mi ka VPP jingi jong ka VPP ada upaya ba jungi upin syong rem kadai ke Jingpynpait-Pynpra ya ke jing teli jong ka Jaidbynriew
Tangga kini ki sini ik social media. Wai na Kynnoh yalam jong ka Trinamool Congress Party. Upangan umjer kertang ka kini kepo. Upami kemat dengan Trinamool Congress Party. Hakarin sang jong ka jingalop election jong ka VPP. Wang lada pintep ya ka VPP tep sa ka Congress. हमने की पता नहीं तो मनसूखो कहीं के बीपीपी कबावन में किंसान हगने के जाइदबynriew बचुगी कार दिए के देख कौन जो का APHLC के जिंगवात ये के जिंगे तली जो का जाइदbynriew हकार दिए कि दन Kynnoh yalam कि बलाई कि मसूखो कि बला बन yalam ये के जाइदbynriew daga Jingstad kibaban yalam ni ka Jaidbynriew daga Jingjai kumno bangin la ban teksong patwanra ya kata ka bor jong upat ba jongi na ka bentaban sensa pagkadi ka damru ya ka bor ban prisgu sa Delhi ya ki jingdon kam ki jongi kum ka Jaidbynriew Kymnoh ba raju? Kymnoh kong, ale. Kymnoh ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Menta ngidei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei Kymnoh. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngen ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki da ka sharp plus F aki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.